La thang ïa ka met basah jong u nongshem ïa ka Samajwadi Party, u Mulayam Singh Yadav, ha ka por 3 baje nohphai sngi ryngkat ka jingleh burom khatduh ha Saifai jong ka Etawah District, Uttar Pradesh mynta ka sngi. Ha ka jingleit ïuh kjat ba lai sngi sha Gujarat, u Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi un buh ïa ki maw nongrim jong shibun tylli ki jaka ai jingsumar kiba kot palat ïa ka 1275 klur tyngka ha Civil Hospital Asarwa, Ahmedabad mynta ka sngi. Ka Myntri ka tnat pla tyngka ka Nirmala Sitharaman ka la leit sha America ban ïashim bynta ha ki jingïalang ba shisien shisnem jong ka International Monetary Fund bad ka World Bank. Ha ka sngi rakhe ïa ka World Mental Health Day hynnin ka sngi, u Myntri ka tnat ka koit ka khiah u James P.K. Sangma ha ka sien kaba nyngkong u la pynbna ïa ka draft Mental Health Policy ha ka jylla ba la tip kum ka Meghalaya Mental Health and Social Care Policy. Palat 219 klur tylli ki tika ïada Covid la dep ban ai ha ka ri haduh mynta lyngba ka Nationwide Vaccination Drive.